ikong Regina Jerwa berkemjuru ya kaki isu mulai circle bahkan pensna ya kaying ya i ha kani kejaka kalong kegi ke ba ni sutunat ni dokumen ba hakani kesni ka arpau tarik ulber ar hajar ar pusau kesni ke ba kaki isu ka kenjo sha umaumer ba sau punriu lani ngila banong kesni ke ba keseng Khasi Students Union kaladap sau punriu senam nadu balaseng ya ka ha usnam khat khandai spa nyau phupra sau punriu tili kisnam kilayat bat kekisiu kalapeni ya kidak kishin ya kikam kijam ha kebriu nyotrap bat hakaleng setelah kapertai kejing yang jalan ti jong kekisiu kayat kat kum gejuk hot kibun kimat kijura kidang ni kiju kidon ki isu selain kimat kiba kaki isu kelas dang mensim thumai kat badang mi kinu ki issues ki bakta ya kabha kamiat ya kayap ka im jong jai penriu kaki isu ka simben kinong elam jong kaki isu kilek kiwan iladan kumba nyu prangut presiden ki bala bat bala yalam ya kaki isu kidon ki dekat jong kaki isu ki bala no karta kidon kinong elam jong kaki isu ki dekat ru ki bomdan su hang ni asla perthai kidon ki bala kelon amadan thma kidon ki bala khrau kamet lengba ka jing sha pen stom haki bor jong ka an ni ka jing sha thombor jong inong sun jong ka jat bin riu kidon kinong elam jong ka ki siu ki bala poi sha ka jili politics kidon ki ba poi sha ka kam man sakri yo blei kidon ki balong dong elam snong kidon ki balong ki he sarkar kidon ki balabun ki layak lenti la ka jong ka ka work of life ka bagi poi on la ki lami na ka KSU andrei kanong rem jong ka KSU pat kaya ini kumju bat ka constitution jong ka KSU kidon ki objectives jong ka KSU nadu ko baide ka puli ka puthi ka jinglong trai ka kendo ka siap ka jing penne ya kariti ka dastur ka jing pen klan ya ka ktien ka jing pen klan ya ka jai ben riu ka jing tela kam ka jing rong kertap ki mendari kini baro kita ki objectives dan kita ki mat jong ka KSU kidang yai don sa hadu menta bat ka KSU kadang yai yang hina ka por bandiang menyele na ka benta ka hop jong kari bat ka jai ben riu the capital ni kan nongba jong ka jala Tripura ru labat damaki inong elam ka KSU gilai ka bakem kwa banlong menta de lo ta kanong rem ni haban mi ni haban IT tade ni haban penkiwen in penkiwen ben na ka benta ka ba kamiat ka tau ba jong kari ba cek riu nalor kita ki ke boro ka KSU kuma play menta kale ru kita ki kam tagi benevolent acts dan kita ki act of kindness ki ba ka juirap ki parado parasnam ki badan kanu ka jingi hakapor COVID-19 ke KSU kala no senyang sibun baro arsenam lenter hakaleng gabri nyotra nadu ukhaw hadu ka jing sami ki PPE bat ki hospital su ngirap bat kani kasni ka bamanta kani ka yeng ka balatay de ka KSU mulai sakal kalong kawai ka sakhi ka ba ka KSU hai bor ibarit wala ka de kitang aseng jong ki kena samla jong ki kena puliendre leng ba ka jing trelam jing tre rengkat bat ikatukan ni ki briu iba no senyang di bayarap ka KSU ngilala ban le isnai ban tei yakat kani kayeng kani kamdei tanggasin ka banikong ba ka KSU kala juput snayeng ndre nakapor hasora hakaleng gabri no trap long stone haman lagi jaka ka KSU ka juwat ka ju survey ba ka dai lap bagi dadan sisa kita ki bajenjar ke badan kam sisa ka juarap ban pensna yakum kini ki jaging ka bakham snow terpang pada mentang kasih kalong ba omtang kayeng baikong Regina yo ndrei ilayo rekat ru ya kacaka na iwei inong Samaria babha baitai di kong streamlet kharbi ni sutanat sikadai ep kong streamlet kharbi hakaba phila takajing keluit mesim philan ai subha ya kini kacaka seikong Regina ba inyo bansong bansa ban pendot kami kini kacaka kum gojong i
kalong kai ka ba kham snow pher ka ba kham snow kumong mane ba kham snow phla banong ba on ia ya ka chaka kham tam hapo sor shlong nitip ba ka sor shlong kala khatnya ibabun ba ki parodo parasnam jungi ki songwai ngiu ba bun teli kini ki research project ki peni ba ikasi hi kide kita ki landless tribals ibade ka jack menriu ki baduna ba ka jaka ka puta bangi khamtam apa sor shlong ru ibabun ba ki khasi ki jongi ihap ban song ha ki yengwai ihap ban sa ha ki yengwai namar omdan jaka lani kimla ban kot bor ban thiek ye kita ki jaka ya gran arnut ki bre ki bomdei ki dekat jonga ki isu ni ki bomjedan banta bat ka ki isu kimi bun ki jing snow aga jing long jong ki bre dan ki bre ki baong ba ki beitu ya ka ki isu kum kata kawalam ka sti dan kita di frontline warriors ki kun nak benta katau ba jong gari bat kecek bendriu idon gi bakeli gi baong ba laseng ya ke kisiu nak benta ki samla puli ndrei balei ke kisiu kam jusim khia ya ka ta ka puli ka puti hangni hapo ke jela ka jongi idon ru ki baong ba kaseng kisiu kadai tang kaseng jom gitu gibril ki baklam kam khlam jam ki basuyang thala asurok bakim dan ni ban le ki rung ha ki isu ki danru ki bong ba kaseng ki isu kedai tang kaseng ka ba pen kulmar snong ka ba pen khiwi snong to ai lat ngan pen khut iwp ngan pen shai iwp ha ka bai dei ba kita ka jik snow jong gibril ha ka juk ka bom chwa bat ka juk ka ba manta ki isu hot laseng ya ka nakabenta ban pek ya kabha kamiat ka puli ka puti aga to por bedang yalam ya ka kisu di ba panbor tariang bamkwai duar blei bat ko presiden bat iba Geoffrey S Basan ko general secretary to kisu hot ko por iba Geoffrey mtai lalong ramasnong jeng mission compound kisum ni ki issues ki form ya ka kisu halor kanong rem nomor ki iba ki samla kasi kimyo ya kata ka hukum kita ki samla uli hala ka jong jela teng kimyo ya ki hostel kimyo kita ki book grants ni bai chetot kimyo ya ka scholarship akapor ka babiang bat kumjuru ka jing gele ban kentiu ya ka puli ka puti ka isu ya kini ki issues hadu menta kadang yai beteng ka isu kadang la ka jong ke education cell ka balakli do education secretary jong ki isu Central Executive Council bat ki education secretaries jong kita nak terekam ki baper ki badan keleng gabri hunyo trap ki members jong ki education cell bat ki education cell jong ki isu nadu menswa hadu mentaki shim ki mat ki baper lada ki shim jing ki samla puli ha ki school ki college lani wat apo ki school ba aru ki isu ka shim jing hiardor ha ka puli ka puthi lengba kata ka monopolization of education lengba ki textbook ikot isla kadi ke isu ke batenru na kapor nomor kakwa ka quality of education kajing ikos ya ke embos office ke regional office ni po sulong kadi nomor kajing torti ha ka tu kapor ha ka ba kajing keli na po ka embos si klempoi ha ki examination centers ki badan na po sector 1 ki badan ha ki than jayau motran bakum ta ter ke isu ke shimru ya ki sinjam ha ka ba ka itu kapun ko buram ya gitu samla ki bawan sakmat ha ka puli ka puthi om tang kata ndrei teng wat ki school ru ka ki isu ki school sono kandong ka juerap ban penbha ban penserdap menyerap dagi ki kot isla dagi ben kisuki batum tatar ka ki isu ka sele ya kini na kapor ndrei ka ki isu kam dan kam ban put turoi than ya ki kam ki batrei ndri to ai ba ubana jorong hi un ai ke jing bishar hakadu katnu ngile la ka banta ka puli ka puti apa ka jing ya lenti jong ka ki isu kumbala seng na banta ka puli puti le na kita ki on campus issue ka haban shim ye ki off campus issue namar inongelam jong ka ki isu idei kita ki nongelam ki balanang la start ki bala puli puti but isngo dei ba ka jing ino ka jing bom shim khia jong kinong mi khmat ban
telakam ya kan ke jingrum kertap ke menderi mentelakam ya ke jingle donbor ke jing tombor ke menderi ya ki samla khasi kala penbitar ya ki dekat jong ki isu bat tum ki samla puli ki haban shim susu ya ki issues hakaba ki haban pek na ka benta ke jingne ke jing yo ka snap ka bakar pang ke jong jait benriu ke jing long trai hala ka kendo ka siap ke jing khanglat ba ke jait benriu kan long ripat hala ka jong kendo ka siap kembolong ke Tripura berkaki isu Hashim begini senjam berdaya ke tukar por kami ke jengki phalo kimi ke jengkan art kidan ke jengki kidan ki bonds kidan ki road blockades kidan ki office picketings berkem ter ide kot ke isu ru lagi sepangut kila syakam kila syak sejil kidan ki besak penyap ru berdaya hang ni bagi beriu ki ong ba ide ki no pertumar senong lagi beriu ki bom kam dan jam hendrei nganong yepi ba hatu kum usamla ni kuat si ben susah bom sakta susah bom sakti ni kuat si ben pelut por ben mi samadan ben yakun ben ya dawai gi hok henry nomor ba kemesim kam nasha kemesim ke ing kemesim ke raham kemesim ke bitar kemesim kam nasha bengin supek bagajai ben riu ke jungi ke sak tombor ke sak yurat ngimban si bengi haban mi sakman malaka juga poru kadai ke jungi jingai jong wei po wei dekat ke isu wei po wei samla dekat ke isu lamar bagi lai bahadin pau snam ladeng idang yai yotia ladeng idang yai up baka ka satap lup yangi kamu kejai menriu ka namla menlai ai lamar lai gi nuksa kam bagi bagi jela kum Tripura ha Assam ni Tripura bagi kun persya ya kata jengrum kertap ke menderi ilai kun dagi beteng ia bagi laseng di kunhun le no ki bapher henry kimla lai isu namar be ka political power jong ke Tripura labat degi wei pat ke Jack Benriu ka hadu kata-kata namar wat ki babun ke mangong mene kita ki research projects ki ba mi keleng ru ki pendi ba kata ka per capita income jong ke jela Meghalaya kadi ka ba hatrai du hangni hapori India ka per capita income ka ba hetam hapori India kadi ka Goa bat ka beritam kadi ka Meghalaya kay kita ka per capita income kamot ka balakin tulum lang katno way ubriu uyo ban kamay kaji but habaong ba ka per capita income ka ba dunatam gadi Meghalaya kamula dingiya na yanujor bat ka baro ka ri India nrito nginya nujor tangani atha sa taylam mengiru ngilawan sa traido hagi por hundayan thai hakapor badang sensari pareng bat swagi pareng ngilong kata kari ba tu ka dut bakangam ni kai ni pateng bat ki beriu na po selhet bat na po ritor kam na po Guwahati ni long ki beriu ki babet babiang ni pahu pahai ndre higi ki por ki bamantapan ni bakat nang mi kisngi kata ka jingduk kadang yai ban na ka por kadang penhiar arsut ki beriu ka jungi mat ka jela ka jungi kai ka ba kita ginong mi khamat kinle nam ta kari ba beriu yui ba atang suladan ki por election dalajan election ini ki politicians ki yang hajaka bikin keren ya gini kita ki issues ki balong serius ki bakta si syai ke jela ki bakta ya garoi ke kiu ke jela ki bakta ya ka jingne kerpang juga ri baga jait benriu ki bun kampan ban banyak birya banyak keren kai banyak keren jokes ngalong ye pila de kwa ban keren jokes pen KM biang ya kaseng birya fasil ne kasbuk katu di keren san benginya keren tamasa benginya kentho benginya ben benginya keren kai wei lada pikiran hakakam politics keren ndak benta ka jing ba jong riu ka jait menriu namar dei leng ba ka jong pi hinong mi khamat iwei pi wei ba ka jela bor ka wei kelum ka lak ban kiu ban lesi ka ta per capita income ka jongir ban kiu ki parado parasab ka jongiru mdei su tambakin suap song ha ki yeng wai hendrikin yo ki yeng ki sem ki babha kin yo ki kam ki jam ki kamai ka ji ki babha kin yo kata ka quality education lan kata ka puli ka puti ka babha berpengkut di kecingkeran di jonga sasisin ngai kecingero ka bakarpang ya ke kisi mulai circle berok oi ke tim habo ka jingalam jong samla biang bor paliar bo samla edi malingyang bat kumjuru ya ikong streamlet karbi di belah ai kini ke jaka bat ngakit bok kerwiang ngakur khu kerdo baikong Regina Jerwaru ineng yai kiu parum pare lengba kani ka yeng bi la ban ai ke jing mentoy ke babha la ka mentagi khun ki kti ki jongi tang ding ki kentien mat saprang klor kari em slam upat ke bri nyutrap to brin kur khulang ngi baro khublei sibun